Te kani kalong kecing ai kecing pentip pai ba nakaliang jong ngi berangut ngi don hadian kecing ya kendu jongi po dis council nam ta kitu ki traditional hilar ki bala itu dak ain yangi kum kinong sumar khasi tenrai kepada dengan kecela jongi ti hadian kutu kecing ya kendu tinggali penbaik bandon nok dak meeting ke ba he hakata meeting kalong babaro kini kinong sumar khasi tenrai ki baai kini kidawai herbal kidai banyami renti bat kidai banya wan hakata meeting ke bangila penbaik haka arpau tarik matau benai me bat kecing don kam bangin khot ye kini meeting kalong kumno bangin don kum kinong sumar ki bala itu dok ain haka wei ka syatri hapo kani ke jela jongi bat ka baar pat hakani ke meeting ngin thung ya kinong kitkam jong ka state level nangta bat ya kinong kitkam jong ki district level kemud hakacho kesngi ngin pendap ya kini ke meeting namar kum kariboy bat ka west khasi hills kila don la ka jong ka association kila don la ka jong ka unit tandai ki jingkwa menta kalong ban penjai renti banang kampen pha kampen janai kini ka kam jungi kadai bangi don no hakachu ka jatri haka state level jungi bat haki district level jungi tin mar kata langba kani kicing pen priang kubor te ngimdai ban ong chu hadin habut ba ngim yo jing tip ya kata meeting namar kani kadai kicing pen tip ba iwei ki nong smart khasi jungi la ki bala yo certificate kijing itu dak ain lani ki bompat yoru i kerpat jur ya pi bapin subaban plaj por khnang ya kani shisngi kata kalong haka arpau tarik mentau benai me kandon kata ke meeting nadu kapor sipau beje ti kani kadai kijing penbai jungi kalong ban suk ban ya kendu dei lang ba kani kalat pathai kubor ka ba ngilayo ban yathu sepi khnang ba pinum don kono kijing sa dum hadian habut bapin yo ru ye kijing syai langba kani ke meeting ki don sibun ki program ki bengi de banle ha ki jadai buka kam jongi bat ha ka jadai kemnu banang kampen bha ya kani ke rukom sina dawai jongi nadu ka processing ka packaging hadu ka marketing ti kini kilong kijing penbna sngo bha bani simkhia nakaliang jupi wei baro klem da artatin klem da perkhat ike pede ben wan bej se kani ke meeting ka bengi lo penbej kenang bengilap pendep ya ka ni ka kam hakani ka sengi ti ka kumba la pendep presiden ba kan don ke meeting hakani ka arpu terik ha next week ka ba ngin suyo ba kan do lang ka jaka kalong hangte ha ka dorbar hall ha compound mission maukar kitu ki bawan ti pilaban hiar nang tu na jan jong ka ying mani maukar pin hiar happo khnian hajan juga school mission nabon juga school nabon angtu jan ka assembly mar persyaru bat ka ni ka synod conference ti hangtu pi siam ya ka dorbar hall ti ka por kumbala ong presiden kalong ba ha ka por sipo baje pinwan ban poino hangtu bangyo ban raisar na ka banta jong pi kum ki nong ai dawai kan bat ka kerteng jong ka di ka seng nong ai dawai kan bat kedai ke Meghalaya Traditional Healing Association Kubleshibon. Tok pi kawai ka bangi kwa bandon da kani ka cing ya kendu lang jungi. Kalong bahadu menta ki balayo cing itu bat register hapo district council kila palat arspa ngot. Ngai kidang bun kinong semar khasi jungi ki ba shu im simet ki shu trei simet hala idong ki sinong hapo ka jela jongi te na kata ngi siamba ngi kwa ken bakat ken ka kam ban ai ki chung syakri ka ba bhai ka ri ba ka jaj ban riu hala ki chong ki dong ki sinat ka ngidon ngi don kam ken ban ka ji ku du lang jongi hapo ka wei ka syatri ka kha ka bi khot mo te hakani ka ji ka du lang jongi inyo ban thung ye kinong kit kam ko malaong bat nginyo ban register lut hakani ka sengga jungi ya barok kinong sumar tenrai khasi jungi bat
hakani kejing don jongi hakani kecuk syatri kenang ban light naki ban wengi ki babon kijing gijongi kawai kijing jongi kalong kijing sadien jongi haka processing namar ngi shule bon sin ya ka processing ngimla ban pentikena katno sngi katno tayau kenika dawai jongi kanne te kadon jingma kumnu te dak kecing don lang pan ngiyokin ban ya aibuj aibor ban ya le ya kata kakam na kabenta ban lai bodnam pi dale kulmar we arngot kinok sumar kumbal apa musya kot kubor kan mi kenyang lani kan keta ya kejiko cengkia jong kinong pang te ki beriu pat ki langit ba ki ong ba kinong sumar kasi te baroki le kulmar pi kadai kata te namar kata andala don pada kan ke syatri inyo ban ya keren ban ya slok ban ya te we ban kampen ba kata kowe kabar kalong la kamno hang ni hasilong jungi kan don ka center hadu menta pi nakaliang jok government kampat perkhat jangi bandon la ka jong ka center ka bangin ai ke jing sumar hakadur jong ka hospital la ni ka wellness center hanong ba jungi hasilong menta kal adon kicing sedang na nongpo hanongpo kal adon ka we ka center jungi kinong sumar hawes ka si hills hang te nong stoin kal adon ila ya sedang menta le hanong ba hasilong padon kata ka don kam namar kata ya ka ji trelang jongi man ki district ngila banle abro nyau tili ki district lani khambun berkawai ki jala hakani ka jala jongi banolor kata susu kumba kapauhi hakini ki sngi kadai ka training ka bangi ha ban ai ki chi hikai ki training ban kampen bit ban kampen ba bat kham tam nam ta ki ni ki khna samla ki badan interest ban rung chek ni ka kam te mano ban hikai dei mangi kan ki bala don lepas ka kam ngin ai ngin ai ki jing tip ndai ban ong ba tau khasi chungi udai boburi jing start ngin ai ki hikai chekini ki samla jo ka chuk menta nata ka wepat kalong ba kat kum bang ila ba skutu kalong ka don ka an bahman kini ki hospital sarkar ka badon ka chala chungi dai bandon uwe lene arngut kini ki traditional hilar te hadu mata government ru kampat implement ne kata te nang kata daw longi don kam ban don no kani keseng kenang ban la ban penyai baik penyai dengti ya ka kam jungi ha ka jing ai ka jing sikri para breu ha kani ka chala ka jungi khableh chubon